Ki khubor ka Batesi TV ka umdi bas nyambat penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Kakunin trip National Awakening Movement haka sautrik lalingkot arajar pausan kelakentat banai tiket yaki kertong ki bakwa bani khun yaki election MDC shiga Giant Hills Autonomous District Council kebansalong hakar puai trik rempang arajar pausan. Haka jinga kran bakilar pathai kubor di melawai ke jingalang kabala long hasilong club ujian secretary jangka khnam uba James M.A. Neng uliat ho baka dawhi kalong namal baki patba harilum Giantia kimpat dasngu tho bha yaki nongrim jangka party. Nagalia ka seng jungi sngoba ka MDC election kalong ka bakham kongsan ban ya ki election namar ba kani ka khata be ya ka ri ba ka jaj beri ko jungi ka khata be ya ki prado prasna mu jungi namar ka dalam ba ka district council ba ngila ban pendek pensa ya ka jinglong bakarpang jong kerib ka jaj beri ko jungi hoi ku mafitip hi ba ka nongrim ko jungi ka dai ban kentiu ban yalam bat panyadai karib ka jaj menriu kata ka de ke bangi ngi ju perkhat na kapor bat ni ju kren si pat ba lang bak babun kren san ha ka jinga de ka jik thu ka jongi ka pasngu tanat ka jinga lang galong ba kini ki kandidat ke bamta ka kami tanat ka jinga le na ka seng ka jongi kalong ba ki babun ki kandidat baro ki bawan ki bangina ai tiket ki de ki bru balong aktif ha ki de ki bru ki ba lasngu thu ha ki badan ka jingnang ka jing tip bat ki dai beri kuat restom bat ngidon ka jingkarmen ka baskem ba nagri ki kandidat ba hauni usnem bamta absan inyo ya ki nongmi khmat ka jingi sya ka Hills Autonomous District Council hagani ka first list ngi la apply prangut ki kandidat haga tekni ka second list te ki ba apply kiladon ko masfongut tang balong ngimpat nakiwe pat constituency tambah hadu mentapat ngimpat sim karai nomor kadon ke election committee teka prosedur kan hak banya lembaga election committee kumno bakan pendep kalau kamram tahdin kata anda kala pois kasi sing sai sim karai ka bakhado ha Giant Hills hoj wala kidon ki katu katni ki riurang ba ki lawan Syahmat sau sanut ki ban pan tiket naga seng ga jongi sa Giant Hills nre katkum ga jing pe jong ka seng isngo ba hapo Giant Hills le sing ka seng ga jongi keempat su thit bha le segi pajba ring empat dayo kita gibri pasmutu bha kaling kaseng ban ngi iru le segi kita gibri ban pan tiket nangi empat di day ke jeng pet ku jongi bangin ai tiket tengi sngo ba nakapta ka Giant Hills daga boborom sngo gi produk prasnam Giant Hills ba kinam so e gi kapor ba mentang inam la ban ai tiket yunu inu ro ka kanti ka banta